Menta kasngi balang ka arpo khandai tarik naiwing arjara polai. Kahenyu trap youth council hapo ka jinglam u presiden ubaroi ku parsen rem. Kalalai bani kendu badbu de ka jingtho hakamat u menteri jong ka sarkar jela u ba poleng do hakabaide bikilai teli kimat bakaseng kelabu kabakta eka jela. Ubaroi ku parsen rem bakren cikinong to kubor hadin belada bekendu u menteri. Ulai thu bakaseng kelapen pau holor ka bahat tungkam kabadai jong ka sarkar pedang. Naka pentaki samla trairi trai muluk kibadon hiki office rekam baper kibadai jong ka sarkar pedang. Ulai thu bakat kum ka jingtip jong ka seng ka bahat tungkam naka pentaki samla ka jela kibaha ka grup si baddi kibadai kipus bakamrit kata jong usnam arjar san arjar nyau bat arjar arpoar ka sarkar India klabaha akumba 100% henry na ki jakat rekam jong ka sarkar kim jubut ka jingtha jong ka sarkar pedang. Kajingwani kendo kajongi mentah singi ya minister bade in charge ka social welfare department iba polling do kalong halor lightly ki benta ka benta ka beningkong kade halor ka reservation lane kajing bah kam kerpang nam ta ki trai muluk hakini ki central government offices lane ki tnak trekam jo ka sarkar pedeng ki badon hapo kani ka jela kajongi katkum kajingwat jingtip kajongi haus nam arjar san hau arjar nyo kumjur haus nam arjar arkoar ka sarkar India da ka basai kala keren ba kini ki jaka trekam ki jongka ki badon hang ni hapo ka jela ka jongi la kilong ki jaka pule kum ka nehu ka negrims ka neya bat kiwe ba kumjuri ki office ki jongka hakabayde bat ki group C bat group D kamut ki post ki ba khamrin ka reservation nam ta ki ST la ni ki tribal jong ta ka jela ka de bandai 100% na ki post ki balat Tenrei nak kajingtip katkum kajingtip kajongi ngilap babun ni kini ki central government offices kim jubut yakini yakani ka office memorandum lani kini jing betha ki belawan na ka ministry of personal jongka sarkar India ti hakini kisngi ki beladap na kaliang jongka seng ngilawan bani kendu yau chairman jongka committee on social on welfare jongki ST but SC apo kajala jongka assembly badi ba lakmen remboi ti mentah kesingi ngilawan pat ban kendu ya minister jong social welfare ban kentu ya ke sarkar jela ka jongi ba kade ban intervene lane ban pen ba kini kitna trekam jong sarkar India ke badon hang ni hapo ka jela ka jongi kide ban but renti ya kani ka office memorandum jong sarkar kemi namar ku mengitip kanehu dang kini kisingi kala pelat ya ki post namta kita ki non teaching staff umut namta ki kam ki ba de hapo group C group D ki ban light kam hang te di ki spak teli hapo nehu telada ka nehu kabut renti ya kani ka 100% komut ki bri ki jongi ki kun samla ki jongi kumjuru ki pardok persnam ki jongi ki batre hapo nehu kin yo ya kalat ban yo kam hapo nehu delada ka nehu pat kambut ya kani ka reservation ya ka balapha da ka sarkar kemi ngi snothu bang kanlong ka jingdu nong yangi kum kajai menteri khamtam dei ki trai muluk namar ba kanihu kan khot advertisement nam ta ka all India bat ngimla ban khang pat ikwi kajai bandi ban wan tre hapo nehu te ngilai kren i ba pol mentan ba i nakaliang joka state government kade ban intervene ya kani kam khamtam e nam ta kanihu namar ka application hapo nehu kan kut ho banai December mde tang ta nehu re nam ta ki weiro ning yong bade ban special case ya kanihu nang ba ka state government kan I special direction ya kanihu ba kade ban but renti ya kani ka UM ya ka bala betha da ka sarkar kemi kata kade ka beningkong kabaar ngilayu i ba ka sarkar jela hakani ki banai ki beladap kila penmi ya kata ka mission yang bala tip kum ta ka dream langni ka drug reduction elimination mission mo jong ka sarkar jela da ka jingmut hi ba bantek lakam ya ka jingdi berkumju ya ka jing khayi jong drugs bat ya ka jing jelle jong drugs sang ni ka jela ka jongi ti kawin ka jing ai jingmut jong ka seng ha ka ba ngiwan ban ya kendu ya minister jong ka social welfare kalong bakai ya ka ni ka dream mission lapan create da ka social welfare department hapo jong ka dream mission kila ong ru ba kumnu bantek lakam ya ka jing ya dia thiet ya drugs kade lang ba ban penteri kami kita ki fast track court lani ki special court hakabayde ki NDPS cases kumbangi layu i lamba ki data lamba ki report ki ba fair ka East Coast Hills district ka East Giant Hills district ki cases jong kajingya dia thiet yo drak la jele hadu kata ndreta hadu menta yakini ki case NDPS hadu menta ki shim lani ki trial lani ki bishar de ki nong bishar ki bala kum ki district and session judge ki bala khial pa ka kam tam yang ni hapo East Coast Hills district teka jingdawa ka jongi na ka sarkar jela ka long ba kumba filabu but filatho haka dream bandon kita ki fast track court lani ki special court na kabanta ka namta ki NDPS case ngikwa ba
kani ka mission mo kumbalong ki wei pat ki policy lani ki mission kimdi ban chu sakut tang ha ki jing tho ki ban itna tang ha ki jing tho anre omla ban trika me ka ti ka jing dawa ka jongi na sarkar jala ka long ba create no ya ki fast track court lani ki special court hapo East Coast Hills la dolong bas sedang na po East Coast Hills bat kumju apo East Janti Hills nang ta salit Shakiway pat ki district lani ki district jong kajala namar kumbakalong himantala da fi page ya ki pending cases ki badon hapo East Coast Hills finlap kila ade de ki post nam wat kitu ginong saki kamtam ikirang ba snong gi jongi ki ba ya rap yu pulit apor ba kem ki nong di drugs ki thai sa banwan hapo court namar bele ka slam tan kanika kajing bishar kini ki stela da don ki fast track court mo kan penkloy bat kani kanang encourage ki bagini simbenta kumnu bante la kam yu drugs te nakaliang jong u minister mentan ula pentip yangi ba ka first ever meeting nadu ba launch kani ka dream project kan long ka santrik jong mentau banai bat hakata ka meeting yak ba on chair do chief minister jong kajala kin sara ya kani kajing dawa ka jongi bat ngikmi lenti bah kini ki banai ki bansawan le si ka sarkar jala kan sashna kita ki special court la ni ki fast track court namta thik tangam ta ki NDPS case kabalai